Hakano pai singi kan riu terik yong arajar apsau kladon ke jingja pluk ding ke isher kai haka sinong lum siap kabhab apo kadong chanmari haka caka pelang pai katnat PhD ke pluk kensan kat kum ke jitu rangba sinong uba khong pai uloong bakani ke jingja kadai ke belaja hakapor kumba arbaji namar ke jingdon ki batang klau na ki ba marjan uloong ba hakani ke jingja omdon monu babensau hendai tang ke jingjulor ki pai ki bala pelang hakate ke caka kumbalong menta nakaliang ki bor sinong bat ki kali penlipding kidang yele kat bala pantem ya ke jingpol jong kading kat hadu ba pelat ya kani khubor ke jingklang kading kelanang jor bat hadu kumba pradli ki kali penlipding kilapoi bantem ya kani ke jingplu Kun ba ngi ju shet jing ba man la kasngi hatu ngi la ju perkhat ba kabam kabangi bam ka tein em ya kamet jungi mai ki ju ba mi kini ki ju ki jing ba man la kasngi bale kene ka jing kali minta ka to ka dukan ration ba penyai uba raju uya thu yanga Ray man kapor yem ju yo ai ka jing bam ki batei kamet ki balong ka daw jong ka jing pang anemia pat ka jing brie jong ki kma ba kumnu ngan lai na kini ki jing stam kong nangkong pide ban melin ban bam ya ki jingbam ki bapha hakrukam bam jongpi bunsen ki longkmi bat ki khulong khana yo ya kini ki jingpang namar kim yo ya ki jingbam bantei ya kamen ka sarkar kelas dang ya ka food fortification ha ukhau ata mlu kadut bat ka umpnyang bam baro kin don ki jingbam ka bantei kum ka iron folic acid vitamin B12 iodine zinc vitamin A bat vitamin D. Yakini baro kila banyo na kijing bam badi haki dukan ration. Kata kamut ngidan yu kau 45 pabyang bhabat ngi. mai uni khau tu bai biang ba pitharai baro kin bang ban ba mi uni Kun ka fortification jong kau kanum kata ya ka jing mat ba ka jing long jing man jong kau mai karukam ban bu ya ki ba karukam shet pat kala ban pher om dai kun om dan jing pher la da dei ha ka rukom bu ne rukom shet kum ba fi ju shet yu kau ba fitien kum ju ru la shet ya uni u kau okum ta te kun ka jing bam ba ai ka kwat ka khya bat ka ba ai bor ka met ka phat bat ka bor per khat jungi hatu dang dan ki jing bam ba kham bha ban ya uni hoit mai fikran ya ka badai sisha Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya